Nginchem ka nomor jingwai ke balai spa Laitumkhrah Laitumkhrah. Aga gerteng upa berukun baramen sim bokoi. Amen. Kejingai ai jong Trai jong eu Yesus Kristus kejingai jong Balai. Lamar selok jong men sim bokoi ken don ringkar bat pi baro. Ringkar bat piru. Men ko para tingai ngu eu Balai masa jisin ulai ngi ye kene galan. Apreng jong kejing ko jing kia ban wan se kene gejaka. Bani sim benta hai kene kejing le niam jong kejing maya bakoi kejing maya jong kejing ai agabau Balai hi daladi ulawan ban terwai ladi na gabenta ban long kejing klan kejungi ban long kejing im kejungi ban long kejing ba kejungi bangin long ki babet bani sim benta pura agni kejing le niam ngilong ki breu ki batlot ngilong ki breu ki baduna tungi kubur bangilong ki nong pop kenang mai long ki balakre ban le niam ya kejing maya bakoi ngapla au Balai badon bor baro Berapi kumen kupara. Banglale pop shikun daga jing perkat Dektin dekam berkecing leket. daga jing le palat juma daga jing le palat juma daga jing le palat krau juma amar katang kerpadi kemaria bukun kebayai sa Tesiti. Yang berkiru kuat baro. Dia pi kumen kupara. Menduai nak kebenaran. How Trai berjungi. Balai badon bor baro ni snei yangi madalama pi ki pop jungi uni alami ngi sha kejing embam jukun Amen. Sun
dung in ya dwai o Balai me uba pe uba khmi ya upai jong mi kat ba ngirang ap khmi len ti da ka jing yai ne ya ga Sngi khraw jong ka jing kha yo Trai Trai ba ngi gar pat ya mi bangin klein ban poi sha ka jing kmen jong kat ka ni ka jing penem ba khraw bad ba ngin rakhe ya ka barabor da ka nyam ka rukom ba kong san bad da ka jing risa tau Trai jong i u Jesu Christ u khun jong mi u ba im ba san sha reng kat pat mi ha ka jing along ka wei jong u men sim ba khoi u Balai junam la junam Kajing puli na kitab Uzafania nong yatho lupa. Utrai unle kemen halor jong pi da kabarwai jam. Durwai jam ko khun kinthei ka Sion, du perta ko Israel. Du risa batushat kemen na do ko donut ko khun kinthei ka Jerusalem. Utrai ula weng no yakirai persya ya pi, ula bekrat yakinong shun jong pi. Usim ka Israel, utrai udan hapadeng jong pi. Pen om tiang shu ya ka jing jinjar. Ha kata ka Sngi unsa ong ya ka Jerusalem. Wat syap tiang ko Sion, wat sya baki kti jong pi kin luat. Utrai ublay jong pi udan hapadeng jong pi. Ukla kawat uba ai jing jong. Unrisa jong halor jong pi da ka jing kemen, but unpen thama ya pi ha ka jing iet jong u. Unle kemen halor jong pi da ka barwai jam. Yakum haka Sngi jing khawai niam. Kaktin jong Utrai. Insyu ka nomor jing duai ban riu spa lai po. Riu lai not.
Kajing puli nakashithi upolis bakhot Shaki Kristan ha Philippi. Utrai ula hajan. Ko para. Tushat kemen ha utrai barabor. Nga ong biang. Tushat kemen. Ai baki breu baro kinyo I ya kajing bha men siem jong phi. Utrai ula hajan. Wat khuslai shaphang ke e. Hendrei haki e baro. Da ka jing duai, bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai ngu. Tu pen pao wiki jing don kam jong pi ha ublay. Bat ka jing suk jong ublay. Ka bapalat ya ka jing shampang baro. Kanri ya ki do nuot, bat ki jing perkhat jong pi ha ukres Jisu. Kaktiin jong utrai. Semua bhayeng. Trai udon hanga ula pensle yanga banyalap yaka khubor babha haki badu